Dakispangut ki Asha na keleng ki jaka jong kadong ribhoy hapo kalama jong ka ribhoy district Asha association mentakas ngi kilami paj ba Asha surot ban ya rally ban pen urlong ya kimat jingdawa na ka sorkar ban penkeuno ya ka bainong ka bakitre namar kimla ban shua jing shakri sa kumju bat ban tre mon sobha na baka jingkit ka long ka bakia pat ka jing siu pat ka long ka beren na kaliang jongki Asha kila penlong ru ya ka jingelang hamadan NSCA Palms Aim haswa bakin penlong ya ka jingya rally ha ka teges ngi ka jing sedang ya ki Asha hariboy lawan ru ban ajing kesan daki kenhun seng balang baper kinongelam Asha ha ka jela bakan thup ya ka kong Mira June Mersing President Jong ka Meghalaya Asha Workers Union kakong Teresa Lindo President Jong ka Riboy District Asha Association kakong Tildarika Wardakar President Jong ka Umsning Unit bat kiwe ki riurang ba kunthup ru ya kilong kimi Asha ki ba armen bat don ru ki ba rangkat bat ki khonren Point kiyo buon kita ki insentif ki jingyo jongi Henry kamsyam ladon kum kata haga jingpe joki iong bang iyo ya kata kabah nikong kanius kabami kadika san haja tingka iong ba ki Asha kiyo ya kata ka jingsio kabah kanius kami bakiyo live hunyo hajar tingka ka jingsio jongi Asha halas iong prafu ar hajar kata kacing siu joki Asha ilakran syabab palat bat ila jelar syabab palat ya kata kagentian namar kaklan don syuk kata kagentian kababet ba inskran ba kawai kasur ba kawai gadur Henry ilawa lawan ra ya kata kacing siu ki Asha lajon kot ya kekerdan MLA ladai ba i apparence indai syuk mentrai kekerdan MLA ladai mentrai Asha lang bangi namar ka kacuk kata kacing tre kaba prabu ar hajar kalajan kot baka kerdan ke jong i te syusyu ngan pensai na beta ke jong i yo ba ipat tip hai ya ka ai ka kamba kitre ki Asha i ong ba kata ka office kaba kitre ki di bendon ya kata ka office ngakwa banya youtube na baro ki office ki ba kitre di tang ka office ka Asha ka de ka bahetam nama ka de ka suwang ka tau Bangi junai nak kawai ke triwian sekawai ke triwian bat kakam jungi kalau day barok sisni ki download kitu ki jingtre ki balat pen ban hangi bentre barok sisni bat om day tang mensiro bat menmiet ro ladangi don kunriet ki bapang basitam ngi hap bandang ai punya ki don ba deal delivery ngim junang ban yo tia yo ki kahayeng ngihap ban mit na layang ban kanta layang ban lekpo yaki Syah Hospital ban i yakayang kasamliang yay kunrat lajong ban palakin yaki longkmi ki bakha ki bapon ban lekpo Syah Hospital daya masya ngim cuyo kata kapor yangi bangin tre syaka weipat kalat bangin yo berkamai daga weipat Henry kajing tre jungi kabalong kabakia syaba palat bat kawai hamen hakatu baki penmi ka YouTube baki ong ladai bahasnong banbu Asha ban ailat no kiwe asnam sisien te yakane na bandang menta wat ya kitu ki Asha ki barung thamai mentaro hadukat menta kin padyo ya ka training wat mangi ki Asha ki barim ni haban ai training yaki mana banang pen ai training om don ka training
sementara. Kimun ra yang kata training ke ba? Shisha ban ai na mentara juga taruh ki ong ban chien asha. Asnem chisin kata kamla belong. Kai ke bagi yo dan kecingnya kendo cengi baru siam. Iklam ai kano ka assurance. Mereka ketien ke ba ikran ya ki asha kalau ke berapa mong ban ketawa do kata-kata. Ngana sengabi kicingkran jong iba ibref apa ki news ki media kalong lalong tek kong gawat prat nyut kicingkran jong i ki asha. Ban ya ki asha ina kaliang jong i belong tangkum ki dasben. Hak mama i itablo dia berofat ki jabo jaban beki asha ki haban ki haban trai. Kendian ngan pai. Halor ke brief ke jong i ke ba menin. Yong ngalat trai ya kene ka kam la pra benai. Yong mentangala syai bah hak be dai bat ka kam jong i asha. Ngasau Bandung, kum kahal minister kebesar, pinai Bandung kebesar ru haba keren, haba pila syai kakam, keren kum keriu syai, om kum keriu dum. Namar menhakilai kum benai balanya. Ngidang ruang, ngidang ngasyong meeting bat iya po sekretariat. Kay kebayong, mentadang tangnyau benai ngadang don hapo ke sarkar. Dang tangnyau benai ngadang long health minister ngampat bena AAUM ya ki kam ki jongpi shu kensan menila pra benai ngala tiap lut ngala syai lut ya ki kam jongpi kasi stadi health minister sungi ke pelong bagin semua luang na maktang hapo ke si benai nyau bat pra benai tang si benai kala pelong ibi ustad ngakwa kum keri ustad be inkran ya da ka bastad hibat kum iri syai inkran da ka basyai kia syai ki de ki nong trei mon subhana du basdang ni priang ya kata hakapor basdang hau arhajan riu ya ki asya ki khot shisha ban rei mon soba rei ma i ong pidon ka circular ka balayate don ki asya ba yo ban ya tho circular hakapor ba pijon ya ka kamasya Rasau bandong ya ihan minister jongi saya baro ki circular jongi asya bagi ya soi bagi groi ban rei ka kam asya kum ki nong trei mon soba hadu bakon ki jigem Mas kau bandong nak kaliang jonga ngampat yo ya kata ke circular kebangan ya sain dan dia soy bandong bangi ki asya ngi dai trai hadu kasngi kecingap kum ki nong trei mon soba haka ba ma i lagran put shisha ki asya ki jongi lada ma i inang ban kren kaktin ngatrai ki asya jongi kin jam ka donut rai kaktin ka ba ikran kana penmong hadu kata-kata ban isu khod ya ki asya lada pi kwa ban ya kren bat nga wan Bakloi banyak keren bati. Kamu tandai tang lada kecing kuak kecungi inkloi banyak keren. Nak kalian cungi ngasau bandong ba im kuak satiap tedot banyak keren bati asya. Ngasau bandong banyak kalian cong kembali dia asya workers union hi. Kat baka health minister cungi kampat kuak banyak keren bati. Dalai lagi kembali dia asya workers union kandong kuak sedang banyak keren bati. Wah, nak state government kejong namar ngasau kumbaga sarkar mentakan dai betang kejong simet kejong health minister kam dai syu ke sarkar jong babun balang namari ong ngakot ya ki asya ngadu basdang batin wan trei ka kam kum ki long trei mon soba rai ngasau bandong maaf ya ngamadam na kaliang jong pipi kaliang khot ya ngaban wan trei mon soba rai ka snong hi ka khot ya ngabang an trei kum ka asya jong ka syu ka thau ka mani ni to Bat ka ay ka ba mai ikran ka ba nang pentang ya ki asya ki jongi. At least ki kwa ba in burom lang ya ki asya. Namar ba ki asya ro ki ki briu. Kiring man siam ko mai. Ki bang ko mai. Knai mai ikan iong ba ki ikwa ban panya surut man kasi ya ki asya bat ki ramas nong. Ikwa ban panya surut ya ki asya bat ki village health council ikwa ban panya surut ya ki asya bat ki angganwadi. Iong baya ka kam jong ki asya. On pet, on peniyat, on bishar peniyat. But on yet kami dah ke VNC committee. Hato ki don ki VNC hapo jong kadong riboy ki ba peniyat ya kakam jong ki asya. Mas ngau bandong ibe in pa da ka guidelines. Namar ngaru ngadon ka guidelines jong ke VNC. Hangne kadon tang ka eka rules jong ki asya hapo ka VNC bat ka eka rules jong ki angganwadi hapo ka VNC kam dei ka ba ka VNC ka hapan priya ki kam la ne bakan pek bakan bishar bakan batay ki kam jong ki asya lada ka VNC ka priya ki kam jong ki asya kinle ayu ki AF kinle ayu ki AF ki AF ki dei ki supervisor jong ki asya KF kedai ki supervisor jong ki asya ki ban pet ban kumi yang kam jong ki asya
Shisin ro ngapat jula panakaliang jong ki asya ngin hapan submit report si ki VNC. Nai ke ek mangi hapan submit report kadai sya ki AF ki jong support ki CSC support ki PNC. Tenga ngoban ong nakaliang ki jong madam so haban so to baka jing pan jong ki asya kam dai na po ka NHM nai ka dai nakaliang jong ka state government. Kumbangi juyang ran ngidon ka notification kaba i president jong ka sikim isel shingi iong bahapo sikim o chief minister jong ki usil shi phau haja tu ka shi braya ki asha kata kan dai tang na po ka state government rai philong pat ka bahabok ken baki asha jong ka begalia ki klempan ya phi shi phau hajar kum baki wai ki siu rai ngi klempu dore phi nyong siu ya ki asha pen ki ya ki jing siu jong ki asha satang kendiak ka dai bor iba ma phi phila rai ma phi ong baki asha ki anu jor ke jing yo jong ki angkan wadi ki jing yo bat ke jing yo jong ki metemel rai ngi ngol komen na ka banta jong ki parlok asha ki parlok angkan wadi ki parlok metemel ki bala nang yo ya ki jing ki umdai bangi bisni ya ki bat ngi yo iya ki nagi si ki metemel ki la ki una ki hajar sha ka ar hajar ki parlok angkan wadi man hakene i minister badan rom jong ki i bapal lindo ila pen ki ya ki jing seo ko jong ki lada ki wai ki minister ki la ban le bahaya la ka jong ka department why not ka health minister jong ki kam la ban le la ka banta jong ki but habang ipan ya ka pisai ong ngi ya la deru ngira ga kabul ka bahe sedali ban pan ban krong kata kadi ke kantian ke bamai ikran ngampat jute by health minister jong itay nong krong ba in hapan ra ka buon ba krong kali ngai nak liang jong kami kali asa waka sinyon ngisno ban ai kublay padai ba ikloi ban ra ya ka buon ban le sedali na ka banta ka jingbiat ka jingbiang jong ipat ba jong kami kali kumjo kami kali asa waka sinyon menta kami ipat ba ban ra sadaka pliang ken ban pan ban krong sanapi ni depan ya ka health minister kumba ka sarkar peden ka sarkar peden ka ai ya phi ban pendap ya ka takabul so ha ban pendap lang ya ka pliang ja jong ki asha jong ka megalia sjedru namar ma ki ginang dai jong ki brio dinam na ban ni klang ka bam ban trai ya ka kam ni don kam ya ka bam hot ni trai ya ka kam ka ban syakri ki babon ki men simbreu ki bakordor ban syakri ki para men sim kumba ka tin ka ka jing syakri ki para breu kalau ka jing syakri yo belai ni song tanat bangi trai ya kene ka kam bat na song ban ong baro ki asha ki shimti ya kene ka kam da ka jing suit ni tip kalau ka kam ka bakia hado kata kata ngai da ka jing suit ki kloi ban shimti ya kene ka kam ngai ngam tharai bagi asha kin la ban trai ya ka kam klem da yo ya ka bam kumbang ala krenteng ong lada phi ong si ong ya ki asha bakin hapan long tangkung kinong trai mon soba ngajupan ya phi ong ai da u id u baki asha kila ban yo free